Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka jingyu I bag sarkar ka panap da kispangot ki bor pahara bor pulet ha ka jiwan poi ginong lapangap bar kiseng bhalang bantur sya sekretariat haslong ha khalai dre uchumang ajar penriu kiseng bhalang kila ther tenge bagi bor pulet akhaput ki penret lakum ki khnai bar ki miau henrei ki lekhla tang hasor habakran sekilat patai kubor ka badang aplang ki wei sho bantur sya sekretariat ubalai par singkram president ke KSU West Change Hills District ulong bakalong bos ngokhia bag sarkar kapenbun bor pahara tangan long ba shlong kat bai gi ceka badai hok kumala pangap kam ai satya ruak ka basay nak liang jong igong KSU ni kmilanti ba ka jing pahara ka dai saka jaka bordar sakit hain bordar sakine gi jing saka na gi syak pendek jong kinang ginong song jing hain bordar ndrai peusen dala poi hang nep da jing pahara ka bajur hang ne wat ki pai ba jong gi syak bat hamanan malki tang ban wan rung sener gimyo tega ai kan gi jing mot haja kala jong ru ni syak pendek haki breu jong asam haki plit jong asam ni syak pendek ban leit riang ro ki syak pendek dalawan sene ban wan dawaya ka hok syak pendek saha ai ngin dawaya ka hok ni hato ka sarkar ka dai menjawab je kene ikwa dagai galenti bangin yai habang indang yai da kijing jajai ngindang ap ya ka puor bakin penbait yo put usam kin penbait je kijing jong inong sinong ki badon sakit hain bodar kamtam ka sinong lapangam henrei hadu menta ka sarkar man ka susngam henrei ka su le tang kita ki kam sngau bha ki kam tamasa henrei kijing jong pai ba apo uput usam jong i kamtam sakaput kim pateu ai henrei menta ka snge nakaleng ka dorbar sinong jong ka sinong lapangap himut banwan hang ne banwan dawa nang menta ka hok jong ki nak yo ya ka song sain nang menta begin yo ben rep sok rep sain namar ka por rep ka dai menta la dakim yo menta da ikin bam te henrei pause ndak lawan sin ki jing pahara kita ki pulit kiba ka sarkar ka pha ki akhla tang apu asor henrei sakit hain bodar bade kilong kum ki khnai kum ki miao menta ki pai ba jong i apu amal ki gidang syabat ki dekhot jong i gidang lai pelai ngimtep ki lai ne kim lai hendai nakaliang jong i ngilarai mantur bai sekretariat pandawa ya ka hok jong kinong sinong jong kala pangep bat ka tain bodar i borok away takai ka jing kentu jong i hina ka por sakapor ya ka sarkar ka dai ban sing tho ya gibreu la jong ngi chimwan nang ne nang menta ban penjot penpera nang ban penkulmar ngi wan nang ne ban dawa ya ka hok de ka jing dawa gi jong i naka sarkar ka dai ban pelai mador gi pai ba jong i badan hamal ki bangin lai sekretariat bangin dawa ya ka hok namar ka sarkar du menta kampat karna ai na menta kene ka jing hala pangap ka jing ha kaput Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya